Kabate CTV. Watla ka University of Science and Technology Meghalaya kadon hapo uput usam jong jela Meghalaya nrei kalong ke ege pasngulungo bantip bagani ke skul ba kabadon ha khaput jong jela Meghalaya bonsen kalapan mi yaki khubor like kam syaki kot khubor ki badai na ke jela Assam ha ki kot khubor ki balapan mi na ke jela Meghalaya Kinongelam juga Ribhoi People's Council, balalam khmat do President uba Jason Lennox Nongrum, ban ka Meghalaya People's Social Organization, balalam khmat da ka President ka kong M. Wanyang, hadin bakilayo ujor, nagibabun gikon samla, haga arpun retarik rumpang arjar arpsau kila lej banyakendo, yau Chancellor jongka University of Science and Technology Meghalaya, UMHAG, banyak rensani halor kini kakam. Namar ka jing yai kieu man lau snem jong ka jing pang HIV AIDS hapo ka jela bat shibenta ban pensngu to pai ba ka Meghalaya State AIDS Control Society hagasin ka pasan kan penlong ya ka Red Fest lengba ka Northeast Multimedia Campaign halor ka pang pedeng Northeast United Against HIV AIDS ya gani ka Red Fest ka Meghalaya State AIDS Control Society kan penlong ha Larity Center for Performing Arts Shillong Meghalaya haga arpu praterik mentau benai rempang ka Project Director ka Dr. B. Cruz kalaong ba hagani ka Red Fest kindon hado arajar sans pangut ginong yesimenta bagentup nado ki head officer na gitanat baper U Deputy Director uba Ajoy Lanong laito ba kumba shispa arpun riutali ki district jong baro ki jela ka Northeast kinwan bani shimenta hagani ka Red Fest but kindon ru shibun ki kinhun tem baper ki banwan yesimenta lang Urang ba shnong jong maulai nongkwar uba Moonstar nongrum haga arpun retarik urumpang arajar arpsau ula play pait ba ya ka jaka kilan met kapala ai kerteng ka Together Strong Gym ha block 11 Haswa jong kani pastor dealing do ula bu ya ka jingdwai bat ai ru ka jingkar ku kurdo da ka jing sakilang jong ki bahiyang hasam ki dekot jong ka executive committee ka dor bar shnong maulai nongkwar ki dekot ka seng samla maulai pelun bat ki wei de Namar ka jing kensting bat klem da buram langshu jong ki try dukan ki badon ha maulong hak menta ka sengi ka arfun re tarik rumpang kalawan rae ka jing dheng kali ka bajur ba ha ka ki boss ki bawan na ki thain nong gendong kim shim la yo rungshu sha maulong hat parking lot nre kila habban penyeng no sha sherpi Nakaliang juga office ka Shillong Municipal Board haka laipau tarik ubnai kala lengkot kala penmi ya ka rukam peniai kali thamai ha maulong hat parking lot haka ba lapatha ya baro ki trok baki dei ban mi no haka por khandai bejimen step hadien bakila dep penhap ya gimar Kinong yalam ka Khasi Hills Bazaar Bus Association marsinyo jingtip halor gani ka jingja marmar kila lek ban yakendo yau CEO ka Municipal Board bat kumjuru yau SP Traffic ka East Khasi Hills District ka Khasi Students Union Nongpo Circle haga arpsau tarik rumpang arjar arpsau kala her jurip syayau nongpo hadien bakila yo ujor na ki babun ki kmi ki pa jong ki khna school baki nong de kot haga ni ka yo kila shim kabu shaba palat daga ba die tam na ka dor balabu kani kala bu jing e bha ya ki long yeng ki beduk barangli Kaseng kalalap bagi nong dekot ki dia tam ya ki kot nagador balabu dak ba aidau bagi lalut bun ha ka baikit ya ki kot nakaliang juga seng hapo ka jingelam jong secretary ka KSU Nongpo Circle uba bayasan lang karshan lor ula lek ban ujor show deputy commissioner jong Ribhoi district u Arpit Upadhyaya ki thli ding barhem Kila bamdu bat penkala depai yaga yang sa jong kong ribiang pawa haga shnong tuber kmai shnong kabadon ha East Giant Hills District haga step arpsan tarik rumpang arjar arpsau wala gani ga yeng kala plu haga por kumba arbaji men step nrei don bok ba amsham ladon manu ru ba mensau Baro ki jing don jing em hapo ka yeng kila kala de pilot namar ka jing klang jong ki thli ding ki bala bam do plon ya ka yeng ka sem bat ya ki jing don jing em baro ki badon hapo yeng la ya thu u he chnong ka duber kmai chnong uba miki lengdo
Nakaliang jong dorbar snong tu ber kma snong ka khot bat wer ya baro ginong snong jong ka snong. Bakin mi syakman ban yarap lem ya gani ka long yeng jong ka kong ribiang pawa kabalangat ha gani ka apot pasngusi. Kidkhot ka Khasi Students Union Giant Hills District Unit kila leit ban ajing rap ya kalong yeng jong kong ribiang power. MLA ka Jowai constituency uba awailat miki shala ula ther ting yaki MLA ka VPP baki ja bat omlait ang hapo yeng dorbar ban yakren halor ka jingsha khnyat MLA ka maulai ha ka jingyaki hasor shilong. Yakani MLA ke Jowai constituency ulakran ha ke jingalang ke NPP Amlarem block kabalalong ha ka arpsau terik rumpang ha Amlarem ban pen itu ya ka kertong ke NPP sya ke election MP Lok Sabha na Shillong parliamentary seat ka Dr. Maisel Amperin Lingdo. Ka MLA jong ka Sutnga Saipung constituency ka kong Santa Mary Shila kala therting iyo ba Vincent H. Pala u President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee bar ha ka jo ka por badairu u MP ka Shillong parliamentary seat da ka bakanto ba ka Jinglong MP jong u kalong tik kum upana. Ya gani ka MLA ka Sutnga Saipung constituency kala kren ha ka Jingyalang ka balakhot da ka NPP Amlarem block ban pen itu ya ka Dr. M. Amperin Lingdo ka kertong NPP sya ka election MP Lok Sabha na Shillong parliamentary seat ka balalong ha ka arpusau terik mentau benai rempang. Ka Jingiseng samla KGP Sinod Sepni kaba arfuar kabalalong ha kabalang Presbyterian nong nadok ka arfulai tarik urumpang arjar arfsau kala siapun tut no ha gibor mariang ha kasngi utrai ka arfsan tarik urumpang arjar arfsau bat kani kala penlong ya gibor penyat ban pen kenria no ya jingiseng pajba na ka jaka bala pen kre syayeng mani. Watla ka balang bat ka sinong nong kila trei sitom ban penbit penbiang ya ki jingdon kam na ka bentaki pai reungai ki bawan se jingeseng sinot samla ha ka balang Presbyterian nong Nrei ka jingjur uslap ha ka met sngi sajan bat ka jinghap slap teng ha ka ni ka tayo kala penlong yaki babon ki kali ki bayat na nong klau syaken rot ban poi sinong bat ki bayat na kensi syamriau ban poi sya ka jaka long jeseng bakin sakun no ha siteng lenti. Kajing pluk no ka office trekam jong ka seng ki mukhtiar ya saat an kabala jaha ka miet jong ka arpsau terik mentau bunai rempang arajar arpsau kalawan ra ka jing julor ka basirkai omtang ya ka ni ka yeng nrei wat ya ka jing don jing ha ka ni ka yeng ru kila kelad peilot ha ka singi ka babut kata ka arpsan terik ka menteri sarkar jong ka jela ka Dr. Maisel Amperin Lingdo kala le jurip ya gani ke jingja ba dia kenduk ru ya gid khot jong ka Shillong Bar Association ha ka ba kala kular ban ai jakan ki shawai ban tei thamai ya ka yeng office trekam ka bapaka bat kala ai ktin ba ka sarkar kan bishar benia bat perkhat kumno ban penurlong ya gani ke jingkat phat jong gini ki nongesat ai. Ka Bengaluru Metro Rail Corporation kala bekam yau security advisor jongka hadin bagi nong trei jongka ni katanat kimsha yau nong rep baun shong hapo rel tang nagadau ba upong da ki jan ki bajot ki babon ki nong lek nangwan ki labu jingkli bat kentho ya katanat rel balai ba kamsha yau nong rep upong da ki jan bajot baun shong hapo ka rel habaula dep bantiet ya ki tiket kumbala lem ki weipan. Kani ka khubor kala sapriang state tat hadu bagi bor peniai ki habban bekam yau security advisor. Ka Gita Koda ka MP Lok Sabha ka badai ka lok jong menteri rangba berim jong ka Jharkhand Madhu Koda. Kala mi no na kaseng Congress ban penyeso yaladi bat kaseng BJP. Ka Gita ka penyeso bat ka Congress House Nam Arjar Khatra nrei menta kala lek penyeso no bat ka BJP. Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sharma ulaong ba pendu jaj sendon ya ka Jingshong kha khna ha ka jela Assam bat unamaila dalairu bagane kandang yai ja Assam Ukraine ya kani ha assembly ha ka por ba Ukraine ya ka mat ka bayadai bat ka Assam Muslim Marriage Act ulama ham ya ki MLA ka seng AIUDF ki ba persya ya ka jing pendu no ka sarkar ya ka Assam Muslim Marriage Act namar ba kani ka an ka sya ya ki kena ki badang sansnem ne rius nemru bani shongkha o president jong ka seng Jan Sata Dal Loktantrik
u Raguraj Pratap Singh ubala jutip kum u Raja Bhaiya ula pendapat ba un kershan ya ke BJP hakani election Raja Sabha kaban long hagasngi hat majai u Bijan Das unong yalam jong keseng Trinamool Congress ha Ashok Nagar West Bengal ula syaksiat yap ha kapor baudang lech yeng jong wei paralab jong u ban syong ja thait namar ba sngo klain nrei ha ka kapor lawan rung kensan wei breu bat ula siat ya u la suba ba ka daw ka la bandai na ka jing ya ka ja hapo ka seng TMC Hagasin ke Bahnyo, Menteri Rangba ke Delhi, Arvind Kejriwal, Shimla Lech ke Jingkot Hajir, jong ke Enforcement Directorate, halor ki jingkeno bamsap hakatanat excise. Ka ID kalapan pau ke jing sngokia ya ke ni ke jingle jong Kejriwal, bat kalaong balada ubriu badon hakabor ule kumni, kan pa ya ke kubor ke ba bakla syaki weipat bakin but ya ke nuksa jong u. Nong yalam ka Trinamool Congress Ajit Maiti ula laj im nakti kipat bhor namar ka jingwan poi klo jong ki pulit Ajit Maiti ula syak thong ha kilong kme ha Sandesh Khali nrei ula yok ban set kut no yala di hayeng kam hadien ki pulit kilawan poi hayeng jong bat kila yok ban pelaj im yu nakti kipat bhor Udai ubala syak kena ba kurup jubor ya ke jaka kiri pat ba lembat ki wei pat ki parlok jong ki badai na keseng Trinamool Congress. Menteri Ketenat Korbari jong ka Ukraine Dimitro Kuleba ula dawa ba kiri Europe ki dai ban sange ka jingdi kuli syaki wei pat kiri laitno syaka Ukraine namar ba ki sipai Ukraine kila duna kuli ha ka jing khun Persia ya ka Russia. Ulaong ya kani namar bagadon ka jing yete kular babaro kiri Europe kidai ban yada ya kanu kari ha Europe. Presiden ka France Emmanuel Macron ulaong ba ka France kan lumjing yalang ya kiri ki bakersyan ya ka Ukraine ban perkat kumno bakin yarap ya ka namar menta ka don hapdeng ka jing na ka jing sya nyon ha ka Russia. Macron ulaong ba kiri ke partai kidai ban pa ya ke kubor ke basyai so Vladimir Putin ba umdai ban job ya ke ni ketma Persia ya ke Ukraine. Unong yalam kaliang Persia ha Maldives Abdullah Shadid ula kentat ya ke jingkeno ba ke India ke kersyan ya ba unyo bat kumu presiden jaga Maldivian Democratic Party. Kibabun ba akiba nakaliang ka sorkar kila keno ba syahid yo jeng kersyan na ka India dai hadien balajit ya ban long kum nong yalam klem da long election syahid udai babat teng kum presiden jang ka UN General Assembly nado usnem arjar arfuai hado usnem arjar arfuar ka sorkar Taliban ha Afghanistan kalau weng no ya ki hinyo spa tali ki skol rengai kibadon ha keleng jang ka Afghanistan ke Taliban kalau kena bagi mi ki skol rengai ki kerteng jong ino hikai rengai ki kena skol rengai ki bem itu itau syu ha kapor baka US ke don ha Afghanistan ke Taliban kalau penmi ru ya ke jingken bagi don tangkat pra hajar teli ki skol ha Afghanistan bat ki no hikai ki badang trei hadu menta ki don arlak nriu po hajar ngut Wanla ka jing Ukraine sok kadang ya syai nrei menteri rangba do jangka Israel Benjamin Netanyahu ula keren syai baka Israel kan hab ban nyenting harafa ban pentikina bakan job persya ya ki Hamas ulaong banaki arf sauteli ki perton sipai jangka Hamas ka Israel kalala ban penduk khat prateli ki basa menta ki kambon harafa Usim ka Jordan King Abdullah II ulama ham ting ya ka Israel bakam dai ban hirtma ya ka Gaza Strip haka sngi baki Muslim ki raki ya ka Ramadan bat lada ka le persya ya kani katma kan nang he panban ula pen benaru baka Jordan kan nang beteng ban the jing Arab ya ka Palestine ka badon menta hapdeng ka jing na ka daw ka jing sya hirtma haka Israel Presiden ke Ukraine Volodymyr Zelensky ula ajing ken bakidon life way hajar ngut kisipai Ukraine ki balayap hakatma Persia ya ke Russia ula pensya ya kani hadien baka Russia kalakam bakidon lailak ngut kisipai Ukraine ki balayap hakatma ula ong ba unom pentip setia ya ke jingdon ki ba mensau namar bala da pentip pajba kalong kumba yarap ya ke Russia bakan la ban thau plan thamai biang kumno bakan le Kita kilong kimat kublai.